uba enlang sawian Education Secretary ke Nyau Trap Youth Council HYC hadirin ke jingbam yo ya ke jubab na kipulet hakabia day be ke jing ujor jahar jong u persya ya ki arngot kibrio bekentup yo pandit ubakerteng kum usushil guru ubala kenno baham Meghalaya dang dan koi ke snong gabak kenya brio baru Raghav Sharma utrai jong ka YouTube channel Super Talks by the Moving Ship ulapan jubab lingba ke RTI na ke office try kamu SP ke East Khasi Hills District halor kini. Hadin ke jiok peniang ye jubab uba enlang sawian hakalai poteri unai lur ulami shikhamat ban penpau ya ke jingtip ke bau leyot lum tungin ya sengap ya ke ke bau ne urang ba udan ban penpau. Ngala fal ya kenika FIR era kabalami haki media. Kabedai bat utu social guru budai uta astrologer dan itu budai uta pandit ke ba ki sabar ki kambudi pandit mah bat ngala fal ya ka FIR persya ya way content creator atau Raghav Sharma haka kan artrik bra nyau arja pusan kabedai bat ka jing pensapriang ka jongki bat ka jing kentho ka jongki ya ka jela ka jongi khamtam ya ka yengi ki jet binriu tribal leni ki jet binriu rulum bangidei ke jet binriu ka badang practice kata ka cannibalism ani kata ka jing bam do brio hapo ka jela Meghalaya dan hadin ka jingmi jogani ka kubor kumunung galam chuke choisi ngamshim la shong klikti but lade ban ailat ikini ki brio ki nabar bagi keren kat pemban ya ka jela ka jungi ya ka jet binriu ka jungi but ngalami ban file ka FIR haka lumdin jiri police station hau punai ba hinjau but hadin bang ngala file ka FIR niru ngala penburus ka we ka jing ujor kata sa National Commission for Scheduled Tribe hangkia po nang ba Delhi yang ba ka regional office po Shillong ngala phadu ka jing ujor haka katkum ka article 33A jong ka constitution jong kari India but hadin bang ngala dapan file ikini ki artili ki jing ujor persya ikini ki arur ki brio nakaliang jonga ngamsem la songkrikti no kumbagal ong ngala yai budien ngala presang malimi syaka police station kuntop ke London jiri police station ngala limiru ban syaka SP office ban wat jingtep ban tuat jingbot kai ka ba nakaliang jong pulet kai ka senjam ka ba nakaliang jong ka police department kala le dani nakaliang jong ka home department jong sokar jela kala le re ka ba smodiau bat ka ba smusi kalong ba hapdeng gitu ki bana ki bang lej ban tuat banwat jingtep ban milimi na kowe ke police station kowe pat ke police station ngamsim la yo kenu ke jubab but kani hadin jong kani ka jing persang jonga ma ngamban sipat ban klang ban yo ke jingtep ki basha bat ki bapaka na kaliang jonga kumu education secretary jong ka SYC ngala file pat da ka RTI ma ban tep ya ka status jong ka case but ngala file kani ka RTI haka office jong superintendent of police East Khasi Hills District haka hindu terek berai pra arjar pusan but ngala file kini ka ya kini ka RTI haka ko ka provision ma ka bade ka special provision haka RTI ka ba ki board pulet ani kinu ki department ki haban furnish ka information hapo sa pra penta ba kani ka file haka right to life and liberty ma reg bosusi ru kalong ba kani ka RTI ka bangala file haka hindu terek berai pra arjar pusan namsim layo ta ka joba hapo sa pra penta but ngahaban limi la lain ni sausin sa sakte ka office but nang kai ki khnyach ka police station spang sa sadar spang salum di jadi but sipang ba chapo sa kata sa police itself but hadian ba pelat sibnai ma ngalayo pat ya kanika jubab limba ka email ka bakila pha kunjur limba ka post ka bakila pha sa ka jakasa ko junga but hadian ba ngalayo pediang ya kanika RTI ka bangla file haka police department ma ngalayo aro ban ngalayo akini kisni badang menen ma ngalayo aro ya kanika city leni ka notice na kaliang jong ka National Commission for Scheduled Tribe Delhi ka bala pha yanga batun pai haka jakasa jong na thina po Delhi but khindiak no supen paw ni ba kanika RTI ka bangala file hai bede bat kanika case ngalabo ya santli hundredi gi jingkli ya ka police department bat kumje ko home department jong ka sokar jela no ka bede ba ka jingkli ka munkong kalong ba alabo ik jingkli hane bang ko ban tip ka FIR number ba namar ba ki kramshim la ay nga ka FIR number ka to ka singiru andai ka jingsha ka kum ki kendon jong anyo habang file ya ka case mo hapo arlay sini ki pulik ki deban ano nga deban provide nga ta ka case number bang tip kanang bang lapan ban budin re ka taru tim sim la lapan ay bat ngala buro ka jingkli ka par ngala pan hanor ka status jong ka case mo hai ka investigation ka kalapoy kai ka action ka bana kaliang jong ki bor pulit kilale presya ikini ki armut ki brio
ngala falru ya ka jingkli ke belah ka bangal kli hatu la dan am kata ka notice la ne ka somo notice ka bakile issue shakini ki arut ki brio katung ka kundan jo ka 35 section 35 jo ka BNS ban nang tang ngala kli ro hatu kladan na gunu ka preliminary inquiry le ne ka statement recorded kabala nakaliang pulit kila dep balik persa ikini ki arut ki brio ki bala ngala mention ka FIR ban ngala keliru sa kat no puar kan simpor ya katnat pulit ini katnat kampoyen jong sokar jela ban kan pendep ikini ke jing toket ban pengat ikini ki brio hak ikendon batenge hendrai ke jingkli ke bangayo kat kumning ka RTI kolong ba nakaliang jong ki tenat pulit jong sokar jela lemba ka sadar PS kila register ikini ka kes ka register ka sispak khnep khundai brai binyo arja pusan bat haki kendon jong ka sispak khnep khundriu bat arspak khnep khundai lai spak san puar bat lai spak san phulai jong ka BNS kini section kiba yade bat ka jing promote ya kata ka feeling of enmity ane kata ka hatred ane kata ka ill will persya yaki we pakijat ndriu lane ka kini nangta kini section ki kentobro ya ka jing persang banwanra ya kata ka jing ya kaja jing isu per jat bendriu no bat ka weru ka long ka jing kren ben ka jongki ka balapat ban kata ya ka sungsuk sungsang hapo ka jela te ngala kali bat ka jubab ka bar ka long ba ada kalian kipulit ya ka current status jong ka case ki ong bakadan hapo ka investigation bat menta ki dan collect ki evidence persya ikitu ki brio ki ba ngala file ban klang ban establish ka ta offenses persya iki bat ngalayo ro ban kali bat ka jubab kolong ba hawan kalian juki bullet tila ban issue notice ka section 35 jong ka BNS bat kila ban record statement re kila ban record yang statement tang you try jong ka YouTube channel tau Raghav Sharma re hadu mtamne kat kong kani ka RTI ka baki la jubab sanga kimpat simla ai kata alani kimpat simla ban issue notice yo persya itu social guru utau gede astrologi ban wan mi ade ban ai ka statement ka jung hapo ka sadar PS but habang al kelipat ya ka kanupor kan simpor mah ya haban pendep kan ka investigation kilong ba kamdan kanu ka specific timeline namar ba kan ka dai ka kalma ka kan kam simpor ban pendep kan ka case mar ka case kadan pedang ka jing toket ban lap ya ka jing shisha but nakaliang pat jong ka National Commission for Scheduled Tribe mah lemba kan notice ka bala kila pha nga kila issue ya notice yung Superintendent of Police jong ka East Castle District abat kila pan jubab na kaliang jong SP bude man jubab kay ka ba na kaliang ipulit jong ka jela kila le dani kila register case am persya ikini gijing keno ki jonga persya ikini ka complete ka bangal falsification commission bat kila pan jubab po khasan sngi na kaliang jong SP ban pinpay ta ka jubab lani ban pinpay ta ka reply syaka commission balada jaba nakalian ki buat pulit kimla ban issue ya kata ka reply leda kimla ban syukos ni ban reply mo syaka commission nakalian ka commission kan simpat ya ki sinjam katkum ka jingpun ko bore ka haka article 33A jong ka Indian Constitution ka bre kum ka civil code ka handai ka ka ba sngopin bitare nga ba ka ba pin smudia nga kolong ba la dengi pet ka jing yaknik RTI ka bana kaliang jong ki pulit jong ka jela no ngap kan thotan ki pulit jong ka jela handai ka meni ka home department jong sokar jela pi la dengi pai shaka ka bala dep nilai ka kini ka video jong kini ki arut kata jong kini ujong ni social guru ba jong Raghav Sharma kala viral hadu kata ni iro ba mdai tang di media jong ka jela ki bala highlight ya kanika jong kren ben jong kini ki arut ki breu rangi iro ba ki national media arlai teli ki national media kila highlight ro hak ya ka jingkran ben jong kini ki arut ki breu persya ini kita rajela persya ka jat ben reu ka jongi kai ka jing belem ka wanra nga ban persya pa ba kini kalong ka pen bitar ngi bat ka pen smudia ngi namar badang shan ngi iba ki nakaliang jogi bor pulit mo bat kumju jong ka home department kila dap ben register case persya ngi kinong gelam jong ka HYC sanwat haka bedai bat ka we ka jingja ka balajang tay po ni grem haka bakit khot jungi ki lek bantur mo ban pisngowe kita ka sor jingdawa ka jungi ban gindawa ban pri olong kita kimat jingdawa ki bedai bat ko kam thungkam thungjam po ni grem re hadin bangilayo ka tuka notice shangir kila dap issue notice kum bakil issue ni Raghav Sharma ma haka section 35 juga BNS re tangkat tukat ni tayo gilayo pa de ka jingtep bala dap ban chat sheet yangi
Yangi baru kini ngelam juga HYC sangut ki berkuntub yu presiden, vice president, general secretary, nanti secretary berkunjung yang aku mu education secretary. But hendrai la dangi papat kini ki yes ki baide but kini ki arut ki barjala. Kamde tangi kini la dangi paru history mo, la dangi historically la dangi pet ki babon ki barjala. Nadu munswa ki slur but ki slur kilong ki slur ban kran ben ya ke jala jungi berkan thok lai phujat ke jala ka jungi. Kidan ki samla le si ki ba hakisnam ki baladap kidan ki riurang ba hakisnam ki baladap kila fali ki FIR rengamu i ba kanu kataka FIR kan poi sanu ya si ki babondu ki brema kamtam ki rupa ba kim tep ki le kumnon dala dep fali ka FIR rei kumbangi tep ba ki pai ba hi la de sim ki le ban fali FIR la de ki kwa ban tep sai ka kes ka poi kilar ban fal ka RTI ma ka provision jong ka RTI ka trekam wat haka FIR ka ba phila fal ban tep ka status jong ka kes rehang ni ngi iba ka sokar Meghalaya mo limba ko home department kamsim la not ban le ai persya kini ki arnut ki brio la dingi pas ke jela asam mo dangshan ni iro ba kadang ka jing khlab no jung tu wei nong roi ba pa jong ka asam budai nong asamis haka por be lik on tab la dingi pet ki dan ki brio ki belakan tho lai phujat yu mo ki bakran ben ya ka jat bin rio jong asamis tang hapo khanjat kentang iba ki bulet ki lek ban kem ki lek ban kem bat pengat kis bat thapro sa along nang ta susu ni iba dangshan tu kadang kawai ka content creator ka badai nang thile po Maharashtra ka bala kran ben balkan tho bean ya ka jat bindri asami sangke ni iro ang tu batang smith u chief minister jong ka asam mado lo hukum badai ban register FIR badai ban late ban kam persya gini brio ban produce ikani ka brio hang thia po asam kaniro ngi iba kala orlong hang thi rei la dangi phapat ke jelami khaliang iba lesi ka sokar Meghalaya ni hapan kerne ya ka jing shisha bang hapan kren ga basai ka peti ba ka sokar jela limba kani ka sokar MDA ka bilam ma hapo limba ka NPP kamnut setiapan le tuklar le ban kem ani watang ban khot somban persai kini ki brio ki banaba Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.